rai kabadongkam na kamta ka kamba jong kacat penriu om dai usim umla banshim ya kanu no karai klem da minjur kadorbar oi kadorbar pat kala ban rai ya kanu karai wat lada usim umdan hapreng jongki kata kadai kasensyar patba kabadon hapreng jonga bat jongpi ukasi sai sien pat ni kwa kom ka voice of the people party ngilagan lupa ya ki bapa ya ki bapaka kabala bu nadu umen barib na kamata jonga bat jongpi dai mak tadau ka voice of the people party ka jingyo itinga ka jonga lani ka vision ka jonga kalong to revive, to restore and to transform Meghalaya kapamut banpin empat banpin bahapat banpin keladur ya kini kejela kejong apa kejong pi balai patba the voice of the people party kam ong ngin pin keladur ngim sebla ong direct lani bet banpin keladur namar kumba kalong isko tu ngim pala banpoi syata Henry Giong banpin em namang gidong kam banpin em syua ya ki babha ki balayap hapreng jonga bat jongpi kawai na kita kadai hakarukom sensyar ka sensyar ka khadar ikwa banpin stu ikwa banpin kenmau ikwa banpin embian ya kata ka sensyar patba ya kata ka sensyar khadar kombala thum daumin barim hapreng jonga bat jongpi ha ka ba upatba ulong utemai agaba upatba ulong kadonut jong kasensyar ka khadar patba watnum khiu watnum sgo ban ong baka shivut ka jonga kamla ban le ruem baka shivut ka jonga kamla ban sna perthai ruem lada manga bravi ngi sgo kumta kan salong hi kumta kumbanga bat mapi ngibut henry lada nga bat mapi patba ngiong ka shivut ka jonga kala banpin kala ya kini kejela kejonga bagi jongpi lada kata kalarung hanga berapi we pai nganong kejingkala kanwan hakini kejela kejonga bagi jongpi ngaken mau kejinga nanti kejonga tepok maulai oh kejela baru kuai kegendet hakini election ke pemerintah namar kejingmi bat kejingjok kaba kasnong maulai ka ai yau kertong hak tu kupor jok voice of the people party haba kila ai ya ka jingjot ka bedot burom na kamata jonga henry nganong pi pai ba ka dau ba ka dai gani ka bang kwa ban bu apreng jong pi we kala ban long ha ka ka constituency ka jong pi sedang na ka ka snong ka jong pi kala ban long hang ni ru wat ong ba kan la ban long tang hamulai kala ban long tang hanong krem kala ban long tang hamau keneng kala ban long tang hanot chlong Henry kala banlong hakani ka constituency ke jong piru kumju namar ngakwa apat perkenal ke jinga anti ke jonga ko maulai haka jingrung ke jonga na kawai ke yeng se kawai pat ban persang ban penstu ban pan ya ke jingkesan na ginong song hangti po maulai hakawai ke sien ngalarung hakawai ke longyeng on nglarung hata ke longyeng alai gendu e kemi jong ta ke yeng ibalalong kum ikemi jonga ibang itu ngalalek larung kejing temu ke jonga kalong bat pin itu ildi bat ban pan ya kejing kesan nai ban akayeng ke jongi marsin rung hata kayeng ka basotanat kalong ba sya bangan kren itai long kemi ila kren mai ila kren sapang ke politics sapang ke sensyar khadar bari long kumi nga yang bright yang pitip nado ba kami ke voice of the people party yang ngalak kemen bakalarai bari yang laong ladam dan manu kiban vote lani ban ai ya kejingsan ya個 voice of the people party hanti po maulai yang ngalarai baka shivut ka jonga kan let show kertong joka voice of the people party yang balai pitip naman ngala akmi lenti ya ka party ka bakum kani laslemba ngala akmi lenti ya ka party ka bakum kani ka party ka badan ya nong rim ka basken bat kham tamiyong ka party ka badon ya unong yalam upang ngala mansyania ngala kemen patba ata kapur kala pin kemen yang namar syua bangan pan ya ka jingkesan na ina dep ai lupa ya ka sibut ka jong hadir ka tuni pur ngala ong ngong dei manga uban ya kun na ka VPP nang ni na po mulai mas nong kumtale ilanan kemen bala pu samrhi namar balai ila itu yang nadu dangrit itip e ke jinglong ke jonga
hadin nang ta kitip kita ilong kemi yong kumni yong baro kata ngan mut ngan sulit ai be ka sivut ka jonga ha ka tu ski taput ndai minta yong nalor bangla tip epi u gertong u baka voice of the people party ka say yong ada sohun bari yong kumnu yong anum syong henry nadu minta yong ngan let saki paramarjan ki jonga ngan let saki bahi ki jonga ngan let saki parlok ki jonga ban pen so thu eki ban ong eki baka por kladai bangin ai ka jingshan ya ka voice of the people party kata kadai ka baca po mulai ban ngangi scam kam dai tang ita iwe ilong kemi henry kata kaca haki bebun po mulai ha ka jing khot nang ne po mulai ngaong hadian banglayo ka jingjob kele klianga kai ka dawa ka ba pelong ya pi banyo ka jingjob ka ba kat ka tu ngaong kita ke klianga ngaong ha maulai min ha ka di kam dei bai khun manga uba brai dei bai khun manga menang ni po maulai henry upai ba way ubala rai ban kirshan ni voice of the people party nadu apa sedang upai ba usim bagani ka jing kun election MLA menang ni po maulai usim ka jing kun kadai ka jong u bat ka jong ka dei nama kita daw kalong kumtu bat ka pen kendet ya ka jelahi barokowe bat hang ni por ka menta akwa ban bu ya ka ni ka thong hapreng jong pi ya kata ka ju kai ka baca po maulai kat ni ngidon perkhat pi kat ni ngidon lajan poi ngangit scam lajan poi hajar upat ba ubadon hani hakalempung minta kasih ladangi baro mentangi rai banlong kum itai long kemi hapok maulai ngangit scam kasnong ke jong pi kasnong nong keri ke jong pi kan pen kendet bat kan penlingo bat ka konsensi jong pi baro kowe kan penlingo kumno ka jingkersan ka barat pa ka pen ai da ka basdang na ka banta kali ka MP election ka ban salong no action bat bang yawan ka ban jong pi bat ka so kemen ka so sarong bat ka so scam banwan ka ban jong pi ban terwa ya ukertong ubaka voice of the people party kan say madan hakani kedi ka pamanta berkata kadai Dr. Ricky AJ Singkan ilai kendu ilai trekam bari nga sotu ya ka jinglong ka jongi nga tepru ya ka jingla ka jongi hoi kumla matpang dai ba syam mene hakami dai bat i Dr. Ricky AJ Singkan riu briu bla biang kaman bangin pa support Delhi riu briu uba ka jingsta ka jingsapang ka bor jabing kadai ka blabiang ban pa Delhi banya thaku banya thir banya nia banya kren bat kita ki wei pat ki MP na ki wei pat ki jela namar ilong utau rangba usamla rangba ubla biang bat uba pakatam ngalaban om na ki kertong baro ki ban mi madan hagani election MP ka pamenta nalor kata pat ba ho ni sultanat panginyo ikibre ki bestat ki besyampang Henry kajing start kajing syampang kan long ka balena lana tau briu don ya ka donut ka bapet pat ka bakhut ka ba sultanat agabidi bat Dr. Ricky AJ Singkan nalor ilong briu uba ka kerdan puli kadai ka bala piang bat ka ba tam nak baro ki kertong hagani election ka pamenta henry ka ba kham sultanat pat ba ka long ba ngala ban garanti hakamat jompi ni upor ka pamenta long briu uba ka donut ka bapet bat hagju uporu ubriu ubang ngala bat mangi ngila ban syania kata kalau ke bakam kongsan dai namang tadang yawan khat jompi pat ni upor badong IC ya ka jingshan ni ka voice of the people party pilamat la kata postnem ngilamat ngilapa iki MP banlet syati support Delhi ban khamtam hagini ki arsan lai postnem ngilapa ya kita ki MP support Delhi hendak bersosi kalomba kini ki MP ki bangla pha state support Delhi ha ka saka bakin wanra ya ka nam ka buram jongi kum ka jat penriu ha ka saka bakin ya kinya tai ya ki mat ki jura ki bakta ingi kum ka jat penriu hendak sosi khamtam kini ki khatsan stem ki bala letno lingba MP bangla pha na ka seng kongres i kumba ka sur ka jongi upai ba jong ka jat penriu kala lip hangti hapo Delhi ngapen kan mau namar bun ki bakan tho ya ka
Voice of the People Party di si kibamta don Shibun rupan kiba kentho yau kertong jongi Dr. Ricky AJ Singkon agi di si kibamta oh kisang ban pet ya history jongi kisang ban muslia ya kakam kaba itrai ban ong ba da kumni ba da kumtai ngam kwa ban kren ya kai kaba kiki ong henry ngan siong e pi pat ba yau ding so ubaki i bolos dang man sei uso yau tau ding so baro ken persang man kawang do mau kata kali jisya namar ki i ya ke jingklan joka Voice of the People Party baro ki parti kila syaptin oh bagi election ni diski ki pamenta kaba so thamula ba kalong ba kem kren shu e kanogrem imat kem don shu hiru ya kanogrem de namak tadau kem lat ang shu ban kren ya kanogrem henry kat sabalet kat sabapai wan ka parti A ke parti B ke parti K baro kisu kentho ba ya ke Voice of the People Party kisu kentho ba yu president rang ba jungi ki kentho ba ya kertong jo ke Voice of the People Party oh don lei ngara so thamla mo nga perkhat ni si pamta lada kentho dang sui hap da kentho halor ka wei koi kanong ren perkhat pi se ki wat dau ki wat dong wat tangi jing rai jungi làm nó mất mo đến đây cái election you ngin pa kita ki kertong ki bay election nam ta ka MP da ka bakin tha tangi jing rai ha tangi jing rai namar baidon ni kentien pana hana mo baidon ni kentien pana namar joki so khuat plat mo Mdon badan pana emat nak kalian kejoki, deh nama tadau, kiken tho, nrei ngangong, pana kerennya kalian nak kejingtip, pat kejing sisa, udong thau jirwai lo pensai, kamut yu tak ketien pana, mo, namar unong thau lo batai hampir senapjar, Henry kini ki persang dan batai, balai kalong kunta, namar kejingmut je perkat kejoki kalau ke basdiu, nakam ta joki baru pana di basdiu. Henry nganong haga jingian tiga jomang lai don Shibun ki pana ki babha ki balale bha yak te ki khun wat la kim dei ki khun ki jongki ngai skempin minjur bat lai pat ba e bagum kita Henry om tangata nei ka banga so thamula pat ngong o ki wo dong wo nia wat tangi tai kentin pana haga ta ka jingrai jong pra Henry pat ba la phi yit phi khmi pha pan kita ki ju ki brio haga jisha ki long ki kme ki pa ki jungi ke sensyar khadar henry ki kita par ki bale pana nak bata jonga ba jongpi ki bala lepen ki la le kho ki la klet yala ki jong ki khun hagi bubun ki benta dei namar tadau ka jela ka jungi kala nang her arsut hagi benta baro ladangi pai nganong tan kaman keren ba ya ka jing her jong ka jela ka jungi namar balai namar manga barbapi ngidon hopo madan manga barbapi ngidon hagi kam bela ka jungi hagi jing dia ki jing thiet ki jungi ngi so thu ka ni ka jela ka jungi kalong kumnu menta mnok kaman batai phi so thu ba phi start Pimat, pisem, pada nama tanah orang, ngiyo ya ke sorkar, mentala bun stem, ngiyo kelah ke sorkar kembali panak, nak kita jonga, bajong pi. Dari nama tanah orang kalian jonga Voice of the People Party, Iwan ngiong, kenyo, ngin benkut no, ya ke sensyar bom day, ya ke sensyar bom hok, bat kamtam ya ke sensyar bamsam, kabala jur palat, hagni ke jelah ke jonga bajong pi, bat ngiong. Dari ke Voice of the People Party, link ke Voice of the People Party pai ba, ngin ye trailang, bat ngin pen lep, ya kini kiwai pat ki political party, bat kadon ke jinget, ba omdon kanu ke bamla, ladau pai ba hiu larai, bat don rekat pat ke Voice of the People Party, anomdon manu bla penilai persyak yang ni, ken mau pai ba ke Voice of the People Party, kalami syakaman, gomong tailong kemi, ngalap kemi lentila slam. Ya kamu kum kani ke parti barka so ya hap par ita long kemi namar balai ha ka jinga de tiga jonga tangku musam larang ba nanong epi ha ki post them ki ba menshwa kum ba khatsan sem menshwa ngaru ngala anglut bang layai anglut na ka way collection se ka way par collection ka ba kum kani ke parti kan mi ba kum kita ki dong ilam ki badon apo ka Voice of the People Party kin mi syakman Henry ngampoi ken mau ngampoi perkhat
bangan ya dan bentapan ban wanra ya kini ke parti habdeng jongpi upat bak ban ngait scam pat bak pinum yang i pindon ringkat bagi namar ngilong tangkum ki atir pat bak ngilong tangkum ki atir ka song happy la phimon ne em ban pendokam yang i phimon kim chu e no kim chu e ben chu pula kim ben urlo kum ta kien klem jin sa liang pai mani urit uria kum ta kien klem jin sa liang pai mani urit uria gawe lama gawe pipi bangun rajin gelagari naga jingdong, shaka jishai, ya usai kope shajian.